Uwei u heh spah bym pynpaw kyrteng na ka ri Brazil u la ïehnoh ïa ka spah kumba 10,000 klur sha u rangïalehkai football ba pawnam ka pyrthei, u Neymar, wat la um pat ju ïakynduh ïa u. Uta u heh spah na ka ri Brazil u bym kwah ban pynpaw kyrteng u la ïehnoh ïa ka spah ka jong u baroh kawei na bynta u Neymar. Wat la kine baroh arngut la ong ba kim pat ju ïakynduh iwei ïa iwei pat. La ïathuh ki khubor la ong ba u Neymar u la shah ai pisa haduh 846 million euro, kumba 10,000 klur tyngka ka pisa India, da uwei u briew uba la khlad noh, uba dei u heh spah bakhraw na ka ri Brazil. Katkum ka khubor jong ka RIC jong ka ri Brazil, la ong ba ïa kane ka will la pynlong aiñ ha kawei ka ophis jong ka Porto Alegre, kaba la pynshisha ha ka 12 tarik u bnai June. Hato u Neymar un pdiang ne em ïa kata ka jingai sngewbha uwei u heh spah bym pynpaw kyrteng uba la khlad noh, uba la buh kyrpang ïa kata ka spah na bynta une u khlur ïalehkai football ba pawnam ka pyrthei?